Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kipa ya himalang ren haka arpun riu terik unai tung arhajar arpulai. Kibakan top ki menteri ki lingdo ki sodar snong ringkat ber ki khun ki hajar. Kilalet banyak kandu iuba PNCM EM ke ilaka KHADC ban pensngo halor ki nongrem bahagi tayo baladap kila don ki kenhun nak seng samla lang ren ki balawan ban ujor persya UCM dak bakenno bo sensyar don bore ke hima marwe. Haka jinga kandu bo ba PNCM kini kirang ba nong yelam napok himalang rin kila pensngo siya bat ong banado bo ba nang tes yong udang long kum acting wat haduk gini kesengi ompat dan kanu ke jingsen syar don bor nile don bor ki pat ba bat ki khun ki hajar ke hima kini ginong yalam bat ginong shok snong lem bat ki menteri ki lingdo jo ke hima barok kawai kila kerpat ki seng samla bat ki riurang ba wat yalam bakla bat kila kerpat ru Now wa PNCM bo unshim kya ya ke jingkerpat ki khun ki menteri ki lingdo ki sordar ke himalang rin na markim kwa shu panang long kum ki por ki ba minchwa bat kim kwa shu ban pai dien biang bakadang don ke jingele na markan kta ya ke jingmi jingyo ke hima hagbay de bo jingsha kano bo CM ule don bor marway kini girang ba haba ai jingkran ki laong ba kata kala de bet tang ban penthok bria ki nong persya ya bat ke jingkano ba PS lingdo kalong ban penso tho bakla yu pat ba Jingwan mi jongi hanya kalong ba didap tak jing semua lengo aba idon katu kani ki kun samla jongi ki ba wan ban ujor persya UCM halor ka jing keno ki ba bun mo nrei nakaliang jongi pade kinong song snong ki pat ba nim semla don jing tip ru am sepang kata ka jing semu jongi ila sule la kale hi klam da don kata ka jingnya lumlang pat ba banyak keren banyak tai halor kani kam halu hatu kalong ne am banle kani kam kalong ne am ka bade hatu ki pat ba kimon ne am dei kila sule la kale hi tepi kidon kini kirang ba ki ba napok ki snong ki ang ba ajing wan phak sain jong ki ru ki ang ba ba phak sain UM e ni phak kot UCM ba phak sain ba don kam nrei kam dei ka ba ki da wan ban batai sai hangi ki pat ba ban ong to ngin le ta to ngin le ta khna mangin yo ban ya sain ta complain ki de nakaliang jongi hi ki pat ba ni la sai bet ba nyen don kanu ka jing sngo persya ya kata ka management board nani ya kata ka jing ya suk hapadang jong kayeng jong UCM bat ka hima ni bat khwat ni pediang da ka jing sngo ba khnang ba ngi wan ra ya ka jing suk hapo ka hima jong lo jong nim kwa shu ik tu jerwat na aduk ilai pus na mun syawi lek kies kahima kam judan ye ngindak kali ka development fund umdan pala lek kies umdan jingmi umdan ru ya na try tang kata to na kaliang kini kirang ba na kaliang jonga development na hapan pelaj ka por tentang ai kublai kini ki pajak na senong jong kahima para kawe para rangba ki pun samla khamtam kini ki samla ki bayang panwan pen pau ha kini ki por hang ni ha phlau ha smosil panwan kerpat pan pen ya ka jing ya kali ya ka jing snow runong ka jong ya kini ki jing keno jong kini ki seng samla ki ba pen pau ba ong pa im le kumta ule don bor ule marwe ki hinre ha ka jing lap ka jong pat hadu kani klip maru omdon balik omdon mau balik marwai lida ka bor jong ka eksekutif dorbar suaban le ya kono dar ka jing ya tiplang da ka paya menjur lang ka jong ti hasapang kani ka jing wan phasain ha ka jing sha ladai wai ha kono snong ladai ban wan kendu ya ki rang ba snong ki nok sensar snong pan khot ki meeting sa phasain re maki ki le saying ra da ka blang ku par klem kono ka jing kanong rim jong ka jing pensnu thu pensai ya ki pai ba ki ai dau kumbala ya thu we samla ba ong pha OM ki pen ki pop OM pha ki usim bom tip rei sai na sai te ka ta ka dau ba ngi ngam su tanat ya kene ka jing mi kene ka jat ka jing ya pharap kluma te ngi kirsan menta ta ni labu ka jing kerpat pan pene ya usim bau sinsar suk sinsar sain kumbala long nadu ka senem arhajar kadwai
ter kamut ka jing si song sup song san jong i kum ki nong snong jong ka hima borok kawe kelayaj berjarenti dei tang ha kene ka por bandala mi kene ka jing bena ba yo ya ka an komposisi jong ka surok kini kin thei ki kulumar na gendong na konsirat tang kita golong kanorim ke baki ni Kuman nakaliang ini ngelak dia ban bu ya ke jing so kum ke pisai kalau kini ke jing da persuk bakla hak ini ki sen samala kalau kita kimat ibarat pesai kini kirang ba kimat bagawai ke ke jing sim besar bor bagawai kita ke jing atli ki bor besar hapo jong kaima de namar pakam sumdon kum kata te da ka jing tho ngila da bu ka jing pesai bat ni bu ka jing tepat besar hapo sim te nakaliang jong i ong ba nakaliang jong i kum ka dusu konsel hi sisen bala don kanu ka komplain ni hap pan study bat ni hap pan pek hi ya ka jing sisa te tang ta hi ong bat lada don kam ban khot kum ka ban khot kum ka hireng ro usat pan yo ya ke jingsa indek se kala pandai lumba kot islah ke bat nakaliang jong ilu ngilong ki bakloi ada sakin sin khot ni ha kuno ko nomor ba pom bangila depen ba nakaliang jong ngim sem don ha kuno kata ke jing ke dari kita nakaliang sim ke lebar dan pembek yo pe ba ne ban pensiu yo pe ba ari haswa bangin sa warra ya kene ke jingesok ha ka bedai bat kamu ko duma kabayal layale abdang yung kayeng pat kahima ni ada pan aiswa ke jipusai haman lagi sinong ke haden bangila yo ya ke jipusai haman lagi sinong ke da ka dorbat pelon jong kahima hi barok kawai nila yo nila yarai lang ba ngin penduk no sendon ya kane kamu kuduma pat ni mara no ya ke jingesok ba sisa haden bangila mara ya ke jingesok nilap ba ni isbon ya ki jingkela aku benklong kum ka sosok ka sosai kabun don su ka jingisut hapdang jongi ki hapan long snong parahima nangta nadu karoi kapar ha ka bangim jui meno nomor ba kum ban su itu sene pi ba ka himala ren kum ba se barok ngitip ka di hima baru spak andai tang nomor kadon kene jingele kane kambu rumah kamot kahimalang ren kam ju don fon wat tang kandet ro ngam tips ai kajak tang ba kadau ka paki ai kisip dubun sura kalomba lalut di hakum ko rumah kendrai hadin binglayo ya kane ke besok hapo ka jing hapnya jong ipe nong tai yo ya ka jing sai ya ka jing lot bari ya ka jing sep hakapor jong kadrobar hima udah ai dak kecil ba nalo kata udah phiaro kat ya ka jing ni nak kahima atli phone ka development phone ka research phone de ha ka bedai bakane ka development phone ni sisa ba lengba kane ka jingesok ni layo isibon kita ki lat jempura empat ko jong lima ngap se ba kam sem long pom kata nomor ba payam long tai umju le maroi dia kanu ko ule da karai jong extra ba de itu kalau tang kejung pentuk bre nak kalian joki kum tinong persa angrai kom ke extrovert ngalung ngari ui buat ke extrovert ngarti lang paswa bangin penukam ya kono kepisah apa de ke fon jong hima di rai da extrovert ke kam sumdon kum kata rumut kejung keno jong mbak pias londok ke tang di lembak lah ha 4% kejung keno jong mbak pias kalau tang nak kumta pun perlu kelai ya kita ba ngampir ke jengku jeng kadai sai ngai nak kalian tu ni persai ba museum juga kata kejing lek marwai kejing penuh kambak kala ngai lek hi ya ka bapa apa hadu menta ni tu pi hajar ni sakti ba ba padon kum kata kejing lek marwai ni kejing lek tombol kejing hadin bangila manra ya kejing esok hapdan kane kamukuduma aku bayale hapdan kayeng bat kahima na kementak kajing ikini atli ki kendau kalau langam tilap lau langam hatila berkah penetulis de ban peniak ya jitu ki atli ki kendau kamut ba
haban form ya to ko management do nama balai nama sini ki asli ki sendau kem dei trai su tang jong ka hima ni jong ka yin kala dei ka join property dah bang ka join property kamot ki member ban ya don lang ke management board ya don lang ban nak kalian ka yin jong ka hima te kani ka management board pada kam nang ta ya ka board sesat jong ka hima ka board sesat jong ka hima kalong hikum majulong usim ulong usim nangka di musti kilang do nang hakat ya board ke ban hima te kani ka management board kam ta ya ka board sesat ka pej bitang ban priya ya tu ki at kliki kendal